Kublai phi baro ka thup khubor jungi ke dan Bosco Media Network. Kimat ki bakongsan mentaka singi kilong. Kamot bajuat usamla Hubert kamrit hakalumpung kruat fi haterki. Elej bu sentiu ka hito shamin sekretariat. Penramjur ubat Charles ya ka jingbom nyokor ka sorkar ya kinamkan. Bad penipat ba ki BSF ya ki tiar da khaput hasnong bakul. Sementara ya phaj ki khubor ki bakhamri. Usamla Hubert Paliar lai po Arsenam Karta ubashong basa hanong se apa Shillong watla udan hapren ka jingduna haki borgo sngo bat bammat kran henrei kini baro ki jing e kim sham lakhang e ka jing angnu jong u bane shimbanta haki jat jing ale kai bau id bat sngo tenat kane kamon bajuat jong u kala khringe ki babun bakin wan shakman ban yaram kershan bat ai mensie mi u ban poi shaka thong ka bau angnu kane ka sap ka phong bau Hubert udan kala pau perthei haka bau la job teng ya ki jing yakob arm wrestling hakani ka kenti ba menta u Hubert ula shajid ban net yeshimbanta haka jing yakob ya khun khrwat kti arm wrestling ka banlong nadu ka khatsau tarik hadu at phawai tarik u risau hatarki habakran sikilat pathai khubor ka kong Miriam thank you kalaya thu ba don shiphogut ki samla ka jala ki baduna khonmet kinnet yakhun haka jing le kai international arm wrestling ka banlong nadu ka khatsau hadu at phawai tarik u risau hakari turki nakalyang jong Hubert ulai khublai ya baro ki balaya rabat kershane u bandit shimbanta shakane ka jing yakhun ula karpa ki pat ba ka jala bakin bu haka jing duai jong ki nakabanta ka ne ka jing thmu khnang bu un poi shaka thong champion nakabanta ka buram jong ka jai benriu bat ka jala Meghalaya Shai ka ski sammi no shai ka ski khalai tarik nami ke jingkat pat nak kalian ka jong iru I ang ba ke pat ba nak yaki pat pat jong ka Meghalaya jong ka Advocacy ka jong I ba in bu lang ka ta ka jingkat ka jing ruai nak benta ka jong I ang ngakarman ru ba in I karman ru ba lemba ka jing ruai ka jong pi sala banwara eta ka jing job ya ka Advocacy ka jong Daki sentiu enet bu ka hito ha sekretariat lasni tho ding khat saw tarik mentau risau kum kadak pan penpau ya ka jing persha ya ka jing sha kawang leer pensat selang khmat tiagas ya kinong hikai school contractual ha ka hendriu tarik risau ha ka por ba kinong hikai kidang ya cha sekretariat ban dawa na ka sorkar ban thung kambyang ya ki hadien ba ka sorkar kala weng kam ya ki hausnam 8000 arpho habakran sikilat pathai khubor ha ka khat ar tarik risau u president joka hito ba don bok dakhar ulaya tho baka seng ka persha ya kani ka jing kawang leer pensar selang khman ki pulet ya kinong hikai kan thei ki ba armet bat ki khulung ki khanna shu ula ong ba ka seng ka dawa na ka sorkar ban sospon ki pulet ki ba don kti ban siat ka leer pensar selang khman ha ka to kasngi bakani ka jing yeki ba dei mangi pat ba ban hikai ye ki dang pas ke kelas 10 kelas 11 kelas 12 ba kai kata ka demokrasi hangni kin shai sunan ko pat nga control at district administration ba kim dei ban impose 144 CRPC yo sintiam yo kai ipawi ba hakano kono kari rum phajudan ban impose yo 144 CRPC but sibo kawai ru kandan arbenta lada yu yo hagajing bu sintio lada kane ka sarkar ka kuman katar kom sinto kami tai te utu hisunte sawan bu hajrong kami yapju tangitai Uba Charles Pengrup State President ka TMC ha Meghalaya ula penram jur ya ka jingbam nyokor ka sorkar ya kinong hikai ula ong nga aya ka jing sngungu sha baro kinong hikai ba kinong hikai kilong ubot lum ka imlang ka salang ba dei maki ki ba wanra ya ka jing start ha ka ribat ka jelahi baro ka we Uba Charles ula benrap shushu da ka baong kumbang ngade ya ladi unong hikai menshwa ngasngusi ban yo iya ka jingle bam sunyo ka sorkar ya ki bat mau rengkat lang bat kinong hikai kidawa na ka sorkar ban shimno mardor ya ki sen jam ban yarap ikinong hikai haka jing im bat ka kamjong ki bat ka dei ban long ka phang pdeng ka ba ka sorkar ka ba menta ka dei ban bo hakmat e I grieve with them and I also share their grief and difficulties they are going through and we demand that the government take proactive steps or corrective measures to help them in the days to come so that such things should not happen again
and life and careers of the teachers should be kept in the mind and the system of the present government. As I conclude, may I place on record my appreciation for the work that you've been doing all these years, and a special thank you teachers. Kaperton Pahara Khapo Jongkari India Border Security Force BSF 4th Battalion Kabadon Hakitan Doki Hakakhat Artri Urisau Kala Penloy Kajing Pen Ipat Ba Hasnong Bakur Yakitiar Yasiat Babonjan Banyadai Kipat Ba Kari India Persha Ikinong Shun na Shillong Put Kani Kajing Pen Ipat Ba Yakitiar Yasiat Kalong Shibenta na Kajing Rakhe Yaka Azadi Ka Amrit Mahotsav Palat san spangut ki palba na kishnong bamarjan pat ki khana school ki lawan ban pet dala ki jong ki khmat ya ki tiar yada ki ba kunthop ya ki suloi baharukom ki dorbin ki granate ki dakar ki tia gas bat ki wei ki tiar ki badang mi thmai hakane ka por ba manta ki sipai BSF ki la batai bin pa bin kumno ban pendon kame ki ni ki tiar ban yadai ki palba khari India na ki nong shon ki ba la bantur na Shillong pun Kisamla bat ki khana school kila anglengo banyo iya kini ki tiar yada jongkari. Kini ki tiar yada ri jong ki perton BSF kilong ki barit banyanu jor bat ki tiar thma ba pendon kam ki sipai rengkau, sipai lingsun bat ki sipai duriau. Bun ki jingkili kilami na ki khana school ki ba kwa ban tip ya ki kerteng jong kini ki tiar yasiat. Uba Alphonsus Khongla General Secretary ka Shillong Bakur ulalong kongsan ban ple ya kani ka jingpen ipat ba ya ki tiar yasiat hakani ka singi. ये देख लीजिए बोर्ड जो समझ में नहीं आता यहाँ पे लगाए अभी इसका जगह आ गया इस राउंड आते हैं ये है ग्रेनेड इसको हमने इससे फायर करता है ये तो ग्रेनेड है 50 मीटर और 150 मीटर एक पिन निकल के इसका बलक कितना है वेट कितना है इसका हाँ 16.5 भारी है Kaseng San Hima All India Trinamool Congress AITC Meghalaya rengkat berkaseng samla jongka kila rai ban yakun ting e nagabanta kinong hikai kibala kenno bagila sya leben haka sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA Usamla Bancharai lang pengru Presiden Kisamla Puli jongka AITC ula penbena baka kenhun jong u kan penlong daka jing kersan yaki jing dawa jong kinong hikai daka program Khubor Na Ka kinong hikai Uni unong yalam kaseng Kisamla Puli jongka AITC ula benyau baka sorkar MDA kala le lendat ikinong hikai kibala selut yaka buit kabor ban ai ki jing nang jing tip na kabanta kilong den jongka jat benriu It really hurts me, it breaks my heart to see this is the state of our teachers. I condemn this government for treating the teachers in this miserable way because teachers are like parents, especially to people who are orphans. They are not just teachers, but they are a mother, they are a father to these children. So let us respect these teachers. Let us fight for these teachers, for their rights. And that is why Meghalaya TMC Students Union, along with Meghalaya TMC, we stand together with the teachers to fight for the rights of our teachers. Khnang makinong hikai kinyo jingmut bat sngo thu shai halor ka National Education Policy 2000 ka Department of Education joka John Synod College Jowai haka khatway tarik Risau kala penlong ka district seminar bala wanshim banta de kinong hikai neki school bat ki college ba pher joka district Uba Pasman Khar Executive Member ka JHADC habawan play ka nika seminar uong ba ki school ki college de ki jaka bala ban kentiu ya ka jing nang jing stan kumta kinong song snong kidon kam bhaya ka nangta kinong hikai ulaong kidon ka banta ba kongsan habaya de bat ka jing nang jing start ki khanna kinong hikai ki de bandon hasanda ki khanna ban bud den ban yarap ki haki jing puli jongki ka jing yo ya ka jing nang jing start ba biang kaya rap ban sngo scam ban job ban yo ya ka jing em ba kaman na lor ba kaya rap ru ban kentiu ya ka jing mut jing perkhat shimet bar haka im lang sa lang uang ru habayo ya ka jing nang jing start ka ba biang kamut tang na ka banta ban yo ya ki certificate lane ka jing siu ba he haka no kanu ka kam ba ki trai hanrei ka aibor ban long ki breu ki ba bha haka jing em kumta ukuntu ban long ki breu ki ba yai wa jing tip na ki kme ki khpa na kinong hikai ki ba hayeng hasam mat ki paralok
Ka Professor SM Sungo Department of Education Nehu Shillong kum ka riu Shampang kala ajingkran halor kapang 4-year structure undergraduate. Is to respect towards the fundamental rights, duties and constitutional values. Now, this is a kind of bonding which the country needs, and the vision for the NEP is to bring about conscious awareness of one's role and responsibility in this changing world. And this policy also suggests and recommends that the skills, values and also dispositions that supports responsible commitment to human rights, sustainable development and living in a global well-being. Pada kitu Khubor nglapois kabakun, tarhadu bangin dia Syambiang Khublei Shibun.